Ka Al Nassr kan sa ïakhun pyrshah ïa ka Al Ahli mynta ka miet ha ka por 11 baje ha ka Saudi Pro League. Ha kaba ka Al Nassr haduh mynta ka dang don ha ka kyrdan kaba nyngkong ha ka mih jingkheiñ point kaba la khur 31 point na ki 11 sien ïalehkai. Katba ka Al Ahli pat 22 point na ki 11 sien ïalehkai. Ha kaba ka Al Nassr mynta ka tam sa tang 2 point ïa ka Al Hilal ha ka mih jingkheiñ point ha ka Saudi Pro League. Kumta ruh lada jia ba ka Al Nassr mynta kan rem noh ha khmat ka Al Ahli bad lada ka Al Hilal kan jop ïa ka Damac ha ka 4 tarik ha ka por 11 baje mynmiet. Kumta lada kan jia kumta ka mut ba ka Al Nassr ka la shah knieh noh ïa ka kyrdan kaba nyngkong ha ka Al Hilal. Ha kaba ka Al Nassr mynta ka aïom ka don ïa ka jingkyrmen ban ïoh khur ïa ka nam laduh ïa ka champion ha ka Saudi Pro League. Kumta ruh lada jia ba ka Al Nassr kan sa shah knieh noh ïa ka kyrdan kaba nyngkong ha ka mih jingkheiñ point ha ka Saudi Pro League, kan dei ka jingduh jingkyrmen khamtam ïa ka jingangnud ba u Ronaldo un sa ïoh khur ïa ka trophy mynta ka aïom ha ka Saudi Pro League. Katba haba phai pat sha ka jingïoh thep kol bun tam ha kane ka league ha kane ka aïom. Baroh arngut ki rangïalehkai kiba dei na Portugal, kata u João Felix bad u Ronaldo, ki dei kine ki arngut kiba la ïoh mar 13 kol ha ka Saudi Pro League. Kumta ruh mynta ka miet ngin sa ïa peit mano ban ïoh knieh lane ban tam kol hapdeng u João Felix bad u Ronaldo ha ka Al Nassr bad kumjuh ruh ha ka Saudi Pro League. Namar kine ki arngut ki rangïalehkai ki la ïoh mar 13 kol. Katba u Ronaldo mynta ha ka career ka jong u ba la ïoh 957 kol bad dang duna sa tang 43 kol ban poi sha ka thong ka 1000 kol. Ha kaba ha une u snem 2025 u la ïoh haduh 41 kol. Bad lada un ïoh ban thep kol mynta ka miet, ka mut ka dei ka kol kaba nyngkong jong u snem 2026 ha kane ka New Year. Hynrei ka jingïaksaid doiap jong ka Al Nassr mynta ka miet ka dei ban khur pura ïa ka 3 point, namar lada jia ba kan rem mynta ka miet, bad lada ka Al Hilal kan jop sha ka Damac ha ka miet jong ka 4 tarik, kumta ka Al Hilal kan sa knieh noh ïa ka kyrdan kaba nyngkong jong ka Al Nassr. Ha kaba ka Al Nassr na ki 11 sien ïalehkai ka la jop baroh 10 sien bad ka dang ïakhaid shisien, kam pat mad ïa ka jingshah rem wat tang shisien ruh. Katba ka Al Hilal pat na ki 11 sien ïalehkai ka la jop khyndai sien, ïakhaid shisien bad ka la mad ïa ka jingshah rem shisien. Kumta ka la ïoh khur tang 28 point. Te to ngin sa peit mynta ka miet ha ka por 11 baje, la hato ka Al Nassr kan lah ne em ban pynlem ïa ka Al Ahli bad ba u Ronaldo un nang ïoh ne em ban bteng thep kol na ka bynta ka Al Nassr. Khublei shibun.